National People Party mentakas ngi ka khat pratri gu jemang kala penlong ya ka jingyalap election pajba hayo mau hati Haribhoi district pan jingkersan na ki pajba na ka bentaban penjob yo kertong ka seng u Professor Dr. DRL Nonglain ubalong u kertong ke NPP ban Aireng ha ke election MP siteng samoy na ka Shillong Parliamentary Constituency. Kinong yalam ki balawan ban yadon benta ha kane ke jingyalang ki kenthop ya uba Hamletson Doling State Working President ke NPP u Dr. Celestine Lengdo MLA ka Umsning u Charles Marngar MLA ka Mauhati ka Kong Rona Khamdeit MDC ka Nongpo uba HM Champliang spokesperson ke NPP lembat kiwe kinong yalam ka party na ka district rengkat bat kinong kersan ka seng. Habaay jingkren u Professor DRL Nonglain ulapan ka jingkersan na gipajba ka Mauhati bat ka Haribhoi district ban penjob ya u hakane ka election siteng samoy ulaong balada ki pajba ki ay ka jingkersan ya u untre sitom ban wanra aya ka Roy Kapar bat ban Syakri Hok ya ki pajba jong ka jela. Ya ka MP election Henry Snowbok ada ka jingklan kendiat jong i late MP Balaklatno i Dr. Ricky Singkon but nakajingklat jong i layo biang ia kaneka by election government ka jingsisyang in 4 day ban yale lande ban canvas lande ban penlong ia kaneka election nga ai kublay kerpang ya pi baro kinong syongyew ha kaneka por nga kerpat ya pi ngan kerentang kendiat Henry nga kerpat ngurit bapin pensya skor lem bapin ailem ya kapor ka jong pi kendiat yang nga hakan dia kapor ka bamenta kumiwe na kinong mi khmat syake HADC syapo district council kumpanya Teplang nanong po constituency nga kerpat ya pi kiriu rangba kilong kmi kitei samla bat kirang samla ki jongi bapin ya syashkor bapin ay ya kapor ka jonga ka jong pi kendian nganget ngi baro kibayadon hangne hakane ka lumpong ka bamenta ni don la ka jong ka lingkor banket la ka dade haying hasem ha ki jaka trei ki jongi hala ki jong ki kam ki bamanging idon nganget kat bangi dangla ban ring bat penyiar mensim ngin trei shiton banket la ka jong ka lingkor ka bala pensyet bat ka bangi day banyay laha ka mit laha ka sngi laha ka slap ne laha ka rang pajba be ombanga kento yanore yanio ha ine ipor ibamendra Henry nga bu ha ka jing bishar ka bastat ka jongpi kumi para MDC syake HDC MDC badon burom jong ka Mauhati iba kenjok lang rang tong iba long inong mi khmat iba pilajit da ka jing da ka jing so burom da ka jing shania ya ka ba pilap pa Aisha district council ban yakit ban ya ba lang ya ka lingkor ka jongki la da dei hakido kido ki benta la ka dei ha ka pang ka shitong haka kamyap ka kamim lane haka roy kapang Henry ngangi scam bakanom daya per yanga hangti po nong po bat mairo hang ni kabahadu mentaru ngi klempat yo ban ay kita ki jingerap lane kita ki skim MDC ki babaro shikatu ngatarai piju yo snow piju yamat ngaken mau hakatem kabala legno iparlok MDC badon kupa sumer idon hang ni ngidang yo lat ban ya snok tilang kendiat kensoj wat ladangim ya kotbor bat kabor jogi MLA Henry ngasno ban ong bahakan de katem ka bamenta nila palat ya ka sisnam tam kanti Henry ngi klempat yo ban ya snok tilang AA ruem bat ki pajba pomta ka lingkol jongi ru ka khia bat ngidiaw ka mensim bangimla ban Syakri janai ya pi kum kinong syong shlong kan bentoy ayu ko parlok bae bangin syu pentiang tang daki tin Henry ya ki lengkor ki jong pi pat ngim syam lala ban yarap lane ban ya
kenculang banyak kiat banyak baklang banyak tenrong lada don ki baong bangim kwa ya karoi kapa ngihap ban perkat bun sin bun wan balai bangi pak school de pak pule ya ki kon ki jongi ni da trei shitom met labat si kum ki kemi ki kapa ngamal re ngashim ya kane kalan ban ai kuble ya i chief minister badon burom jongi daga jing spon ban siem bat ka jing start ka jongi ngalala ban penok katu kane ki kam ki baret hapo ka constituency ka bamangang ang mikmat bat ban yarat ikinong syong shnong kat bala ha ibor ibaret lengba ka jing yasnok tilang ka jongi ki parari nang ne namahoti constituency naga thamri bhai bat na baro ki live hotel neutral ki constituency hapo ka Shillong parliamentary constituency banya wan shakmat banya trilang batnya hakini ka MP by election kabang sawan jakaba wengno ya kaji yasio persya parti hanai man ai ya kaji kershan how ketong jaga National People's Party ka parti kabayalam ya ka sarkar ha ke jalan badagata nginlek kom ka ikhtiar ka baklan ban kren na parliament ban penurlong ya kini kijing dankam jong upai pa hapo jong ka jalan nga kenturu ya pi ban wengno ya kajiya isi para brio ban wengno ya kajiya shun para brio ban wengno ya kajiya kenshot ban penki ban penbitar yano bat persya yano harai ban khan ban duriap nakamenta ka bha kamyat karoi kapar bat nakamenta ka jing syongsok syongsngan hapo lakajong kajela ban kentiu yakari bat yakajan menriu ban kentiu yaka imlang kasalang yakisnong yakithau ban iwei ladang imla ban para beriu kumno nginong bangi ya kajat menriu ngakentu ya pi ban ya pulang ya kikti ki jong pi kabamat ban ya trai sitam ban mi nang ni ban trai sitam la kamenta ban wanra ya ke jingjob chong ka National People's Party hakani ke MP by election ke banwan ban pendam lut ya ki jimot yang berkhat ban pendam lang ya ki jimot yang berkhat ban sidhem kamansim na kamenta ban penjob yau kertong jong gene ka parti ka National People's Party sa sisien ngapen ken mau ya kitien pira pat kita kilong hapdeng ka bakum kane ka jinglong jong kari pat ka jat benriu tong ina kut jimot rengkat batna ban penbha ban pensyai pat bantei kublai sibun